The National Association of Street Vendors of India haringkat ke jingtrai langbat ke office jau Deputy Commissioner ke Eastern West Khasiles District lambat ke company Nestle ha ke artarik unailar arja apply kila penlongi ke program Fostac Training Hatirot Singh Memorial Hall Pendeng Umyong Mairang kepada ina ke bentaban ai jinghikai halor ke lehkhuid chaki nongdie jingbam ki bajude madan harut surok jong kini kathan. Hakani ke program ai jinghikai lai don lang u Additional Deputy Commissioner ke Eastern West Khasiles District uba e nongbri ke mukongsan ke BDO Mairang Block ke kong LR Nyota ke Assistant Commissioner of Food Safety and Designated Officer ke kong DBS Mukim ki longkmi ki bajude madan ki nongshong snong lambat ki wei. Layo banyakran bat ke kong DBS Mukim Assistant Commissioner of Food Safety ke blai thu ba ke jing penlong ya ke program ai jinghikai hamman ki district ka long ban pen jana ya ka rukom di jingbam jongki nong di madan bakin long ki balek khuj bat bakin pen kreru ki jingbam ki batay ka met jongki nong thien bat kham tam kan pen snga ki turis haba ki bam ki jingbam ki ba khuj basuba Shuk kali itu bahagian ke sengi ki bala wan banyasem mentah hakan ke jing ai jinghikai ki long hadu saupu prangot ki nong di madan ki badai tang ki long keme. Kajing wana jong ni kini ke training hakan ke sengi ham ni apa mai lang kalong na benta ban yaram ban ai jinghikai kong tiba don ni ke dukan ham ni hakan ki ruot sebab mo ki ba ni ong ten kasi kinong de madan lani hak ten paring ki ong ki street vendors mo ikini mentang sini pade ki bay don bat ngange ki ban ai training ni kalong na kabaro gitu ki kong ki baya di jingbam mo namar bangi he bangi ong street vendors ka kanthuk ru ya ki bam di bam ikani ka jongi pade ka de thik tangi ki bade ba tenang ta pade kani ka training kalong ka jinga training kat lang bat ka district administration na po Eastern West Khasiles District kila yarap yang ni sibon ka ban ya training kat ban penlong ya kini ban dum ban lang ya kini ki vendors akan digesni tenang taru ya kini training la yarap lang ru da kan Nestle India Company bat kumju ru kan ka National Association of Street Vendors Association of India ki balaya training kat ban apa yang ni kini ki Fostac Trainer panon ai ka jinghikai tenang ta pade ngasmo ban ai ka jing ya ka jing kubleru ya kini ki Meghalaya Progressive Street Vendors Association of Shillong ki ba ladon apa ya kini ki kena jongki ban wan ban yarap ban translate ban penkelai ki na ka tien hindi ka tien hasi bangin ni semua lang kikidon ha ki benta ki ba ya ni haban ai jingkai da ka tien hindi kidon ki benta ki bang haban ai jingkai da ka tien hasi tingila ayan dia lang ni kan ni janang ta pade hang ni namar ba ngimdon ya kinu ki bede ki wei pat mo ki bam de ki hasi ti ka training ila namar unong hikai ude ule da ka tien hindi tingila translate ka ha mar ki sakaru e ka juga saka tien hasi di hasilong pade bangi buan ti kidon ki benta ka bangi la ya piano na ka jong ba tham sok ti namar ba ka simpori ni banginya translate kabang po tan pangla kren hindi pangla kren kasi ini penbet na la ka chok menta kasi na po Eastern West Khasiles District kidon South Po Prangut ki bala po siya kani ka training South Prangut ni kai kilong bet ka thu bet ya ka kumno ban boat ringki ya ka jingle pot bat ka baar kumno ban shed ban penkre ya ki jingbam ba phin die ki balong ki ba bha ki ba khoi ki ba la ban long ka jingbam ka batei ya ki nong bam ki nong di ka ba ka kiten paring la ban ong ya ka bande ya ka good hygiene practices but ka good manufacturing practices tingi don kan artli gitu ki golden rules ki bangila asam ya kini ki vendor baro fighter ki ba kin bat ki barbor bakin kan mau kini ki rules ki bangi don kaman board kumno ban lehkhuid ya kamet kapat kumno ban lehkhuid ya ki tiar kitar ka baki pendon kam kumno ban lehkhuid ya ka jaka ka baki don ya ka dukan nang ta kumno ban thiet ban pet ya ki mar ki ba ya ha lubyang katnu por ban bo bat kum ta ter kan ye ka jinghikai kan de lu kini baro kan kini ki jan ki bala sponsor da kan Nestle India Company kila ai shakini ki vendor da kitu ki uniform ka apron ka di ban pong kitu pia nang tapat dia ki ai ka sanitizer ki ai ka gloves bat ka mask ro pakin pong kin penot ka makapor ka baki ki tray tinang ta kini ki ba kila ai ki ka apron kila ai arjur
nang bala dala sat kuwi kin yo ban phong kuwi ba ngi khme lenti ba ngi ker ngi ong ru ngi betha ru ye kin ki vendor baro ba ki de ban phong ye kin ki uniform jong ki ha ba ki tracing tri ha ba ki don ni ki dukan jong ki di ban phong ye kin uniform kanang ba kan long lenti ba kan long ru ba jinghikai ya ki wei pat ban pech ki ba kini bali ba ki phong ye kin ki uniform akan ko dur bali ki kini kin kren kin island ke jing ha hakaba hakui pa dia ko ni singin sa beteng piang ban ai sai ki wei pa di ki bam yo ya kan ka ju ka training ban nang penjanai ya ka rupam di jingbam ju ki customer ki ban ba mi jingbam ka ba khoi ka ba suba ka ba te ya ka met adu minta nilayo kani ketika district kabalai ka ba ha ko ka jingpet jonga ngilali nengkong ya ka Shillong la pli perdaya ka Shillong menaka atau santrik debat Shillong idon bun teli ki batch bat la yo ban ai jinghikai ya kumpa lai spa sau pomut ki ni ki vendor na kitu ki jaka ki ba pera Shillong tenang ta pede kala kakut Shillong men lai pui terik te menen ka sngi pede ngilayo ban ai jinghikai ya kini ki vendor ki badon ha ko Kyrwoh district nang taman ta kasngi kaladon ka jinghikai ya kini ki vendor ki badon ha ki Eastern West Passenger District but la shai pedengin penkut ya kini ka first phase so ka training ka bangin penkut ya ka hapo South West Passenger District hapo Makro ka West Passenger District ban hakiwi ki district ki prepare so ka Meghalaya lesi ha ka sinjam ka ba ar ansala ban tik ani ansala ban ai ban pasat ya kini ki training saya gitu ki bentaro kunju ka ladapin keli yang ai ka thong ha ka bedi bat kini ki vendor ka bangi don mentaka snimo ka jingmu jong ka department ka long ki kat kong ka jingya jong por niu iba ki priu jongi ki don ni don lalaki jong ki kamai ki gaji ka jing emo ki barius pa ki don ki ba kamduna ka kamai gaji ki don ni tenang ta pede ngi don ru ki tourist ki bawan ki jaka jongi ki don ki ba ha ka juga por makiru ki don ki barius pa ki don ru ki bam ki badon ki basubiang mo ki ba kwa ban let ban enjoy ban yu i gaji kita nak jong jaka tikit na pedeng jongi baro ban na pedeng jongi ni ki tourist baro ru ki don ki ba la ban pendut ya ka pisah jong ki ban bam na ki hotels na ki restaurant tenri ki don ru na pedeng jong ki le si kim da don than ka budget ka ba he ti henry kila ki kwa ba ki kila ban bam no ha ki ni ki ru surok ki jingbam mo tingoy pi ba ka jingmu jongi ka long ban ai shiki baro ki ba bam ya ki ni ki jingbam bakin yo ya keju ka jing sngo shngan bakalong ka jingbam ka bakhoi ka jingbam ka balat ni ki jingma ka balat naki bakin yo ya ka jingpang kata ka di ka bangi tmu kong san e bat nang ta pade ringkat bat ke jingirap jong kum kini ki riu he men sim ki company ki bedon ka men sim de sing ngin don ka thong ka ba kham kraw shu ki snem ki ba sha nang ni shakmat ha ka ba ni target ban yo shi bon bha ki street vendors ban yo ban ai ki jinghikai nang ba maki pade kin la ban ai ke jing shakri ka ba kham janai ka ba bu ya ki nong bam nong di ha ka jing shngai kata ha kai ka banin kong e ka kaliang jungi ya ka thong ka bangi kwa ya ka ni ka ba mentai Shim ya ka kabu sha ka lawe ka ba kwat bakhya da ka ba phiwan man pha pet bat sha sumar ha ka the Shillong Heart Clinic ka ba dan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Bala Pentebet ha ka ban sumar jingpang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janme